Namar Bapak Sleman Penmi ya ke result District Selection Committee jong ke Ribhai District petagasni kan artikel ber arjar arpundrio na kaliang jong ke State Youth Wings of the Voice of the People ha ke jingelam jong President Usamla Marbot Khar ha ke jingedan lang Vice President ke Ribhai Youth Wing Usamla as hostar shalal lembat kiwe kit khat ke lelej banyakando yaw Deputy Commissioner ke District Ribhai Wabilash Baranwal ban pensengo halor ke jing Sleman Penmi ya ke result ha ke ni ke sikil Airu ya ke Dorcas. Hadin ke jinge kendo yaw Deputy Commissioner ba Marbot Khar habakran syakilat patai ke boruang bakada bakelelet banyak kendo kadai halor ke jing yo jing ujon na kisamla ki batho exam DSC ba ke jing slam palat ban penmi ya ke results. Luang habayo banyak keren bat UTC ke Ribhai luang ba ke jing pen slam ban penmi ya ke result DSC ke debam dan kinong pet ya ke OMR sheet baru luang ba hadin RTO na kaliang jong ke DSC kan setung no ya Windows ban penmi no ya ke result DSC. Ke State Youth Wings kalpen paru Ahmad UDC dah ke buang baladaki penmi ya ke results DSC ke deban penmi ya ke kerteng ya roll number bat ya ki max jong candidate para bat nakaliang jong ke Youth Wings kalpen pa ya ke jeng songo ba UDC lo shem kya ya ke nei kaman. Kinong yalam ka WPP kil airu ke jinge ro ba ka DSC Ribhai kalabo ya ke porto exam shpo beje thik kalong ke ke jing yo lat jong ki khana ki bana jangai ban yo ban tho exam ha ke port ka babiang bat na kaliang ba Marbot Kharul ang ba ka DSC East Khas Hill District ka day ban bot nuksa na ka DSC Ribhai ban bo ya ke port shpo beje man step khanang ba kinong tho exam ki bana jangai kin yo lat ban poi ha ke port ka babiang de mentakasngi hakane ka step ka menta nakaliang ka State Youth Wing VPP rengkat bat ka Youth Wing nang po Ribhai District ladon lang hang ni u Joint Secretary ba Garlang Sun bat rengkat bat ki dekhot jong ka VP Youth Wing nang po Ribhai District nilayo ban ya kendu ya UDC hang ni po nongpo kadau bang Iwan ban ya kendu ya UDC hang ni nongpo kolong ba Kibabun ki candidates nang ni napo Them Ribhai District kila pentip saka parti kejungi balai na kaliang ka district administration ka penslam ya ke result ya ka baka DSC kala khot ya kini ki exam hauli usnem arpo arpun reu ha upanai January ti ngani thu ipi kani ka post ka badai jongki driver jongki plumber jongki tracer but jongki sectional assistant ya kiba babun ki candidate nani po Them Ribhai District kilawan ban tho ya kani ka exam ha ki centers ki prepare ya kaba na kaliang ka DC office kala penbet te PE baleng Iwan ban kendu UDC nomor ba kala dili pelat ya kajing penmi ya kani ka result namar balai nadu arjar arpusau kani ka advertisement la penmi ban pelong ya kani ka examination nam ta kini ki post prepare lingba ka DSC te kala along kumba arsnam ei tingla yo ban ya keren ya thir ban pancing pensyai na u DC babalai ka simpor mo nadu arsnam arpo arpusau la penmi advertisement ban khot ya ka examination nrei ya ka examination pan layo ban tho hau ni usnam arpo apnreu te UDC hi laong ba namar ba kajing slam kalong ba kadon ketuka KHDC election but bun ba ki jing ekran ngilayo ban ekran but ngilaong uru balai pat ba ka result hadu menta om simlala ban penmi habang ila ekran la ethir ba UDC ulai thu ingi ba kada bom la ban penmi ya result kade namar ba kajing bom don jong uni uvenda namar ban le ya ka correction ikini ki paper menta kam dei su manually mo labu da uvenda menta ban le rengkat ba kita ki machine mo ban check ya kita ki marks OMR machine te ni smu thu hang ni ba kajing penslam ka dei bet ba hang ni po Ribhai District omdan uta uvenda te nakaliang kajungi kum ka VP Youth Wing nang ni na po ka state pan ka Ribhai District ni dap da kajing smukhya mo bapli ki candidate ki khna samla ki jungi ki ba
kiba bon deki hajar mo kiba wan tho ya kanik exam mo bapli kimdai tang baki wan tho exam rei kidon ya ka hop ban yo ru ya ka kam ka jam menta perthai kerduk kom kerduk jam te bapli kini ki candidate ki jungi ki khna samla ki jungi ki bon tho kini exam ki don hop mo haba ki wan tho ki don hop bakin yo kini exam te lada pipen slam no kumni pan kalong ka ai ka ba na kalyang ka jungi nyimla ban pedang namar pun ba ki candidate ki la ot mo ma ki sep tiang namar ba bon ki ba ong ba habidei bat ka DSC bon ba kalong ka bamshai mo haba karkom thap kam thap jam te lada pipen slam kumni kalong ka ai ka ban pen suspect yang ngiru mo balai ka sarkar ka pen slam mo te na kalyang ka jungi takadaw ngilawan hang ni bangin yakran bu UDC ba udai ban penmi no wud ya kani ka result bat habang iong ban penmi ya kani ka result ngila yakran syai ba UDC ba udai ban penmi haba penmi ya ka result udai ban penmi bat ki marks ka roll number bat ki kerteng ki jongki bat semua tunat pat na kalyang DC ula sengap ya kani ka jingmut na kalyang ka jungi nang ni napok ka youth wing Riboy district bat na kalyang ka state ula sengap bat ula ong ba ya uvenda ngin sawat bat ngin sa bu no duwei wud bat ngin sa la bangin pelat no ya kani ka result wud hakini ki hapo jong kani ka artayo jong liu benai ubamenta fi ngilai keliru ya ka timing habidei bat kini ki examination bala khot ka DSC balinga kli ya kani namar ba dangai kini khndiat sngi filai kumba kilami social media stage po East Kasil district namar ka exam sate ba khot da ka DSC ki pelong khnai beji kila pelong step ba ngani thu ipi kilong pelong thmit ba ka por bat ki pelong step ki pelong kerki ba bat lada san minute fi slam phila sha be bat phila sha khangiet phimla bandrung sapo ki centers bantho ki exam tingi rungi kerpaken mo pidai ban penmi wud ken ya ka result ya ka exam la dang islam tang san minute pibe te mentangi ru habidai ka result ru pindai ken ban penslam pidai ban penmi wud ken namar belai ki khna ki jungi kiladep ban wan tho mo ki thrang dik ban tip ya ka result bat habidai ba ka timing ani thu ipi UDC lo itu yangi sani ki pelong spau buji stamp bat nakalyang jungi ru sungai hap ya kata bat hadu ba UDC ru dong ong ba hadu spau steng ru udang island balinga krani kani namar blai ba hagini kisni ba dep ngilalek bani kendu UDC po Iskas Hills nama satish po Iskas Hills district ani thu ipi ka examination ki pelong hapo khandai buji stamp ki hapoi shwa ya kapor siteng kenta ai ti bobon ki candidate satish po Iskas Hills district ru ki bobon ki dei ki bawan na jengai fismo thui tang makin yo kali ru kalong ka ba ba jur sa kajing block kajing dheng kali Iskas district kadai ka wei na ka district ka ba jur ba kajing block kajing dheng kali tena kali ang jungi ru ngi kwa ken na ka state youth wing bangin penbet gini ki e berkhot balik kan don kajing fair mo hapo Riboy district da ka wei ka por ka examination sa East Kasil district da ka wei ka por ka examination tengi kentukan ba nakaliang ka VP youth wing ki jungi ngi kentu ya ka sarkar bahkan penbet renti mo ya ka por jong ka jingtho exam bangi kentu ki East Kasil district bahkan penjensur no ya ka por kumba ka penjensur ka Riboy district